khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ban ym thut ka kam ka jam namar ka jingbym biang ka bording, wan sha ka Orange Electricals, Lumsohphoh, Nongthymmai, na ka bynta ki diesel generator. Ka jingim kam shym wan kumba ngi mut, kam shym long kum kawa ban noh arsut. Kiei kiei kim ju wan kumba ngi mut, kim ju wan urlong tang ha i jingmut. Nga sngewkmen ha kane ka por mynta ban ïoh lad ka lynti ïa ka ban release ïa ka music video jong ka Sap Production. Te ngi sngewthuh ba ong ka sap, ïa ka sap ym lah ban thied. Ka sap ka dei kaba U Blei u la ai ïa ngi la ka jong jong ka sap. Te kaba sah ka long ba ngi na ka liang ka jong ngi hap ban pyndonkam hok ïa ka sap. La ka dei na ka liang ka jong nga kum u shakri paidbah, ne public leader, ne politician, ne legislators, ne MLA, ka dei ka bynta ka jong nga ban donkam hok ïa ka sap. Nga ka ju skhem ban ong sha paidbah, nga dei u briew, U Blei u ai ka sap, ka sap ban shakri. Te ngan pyndonkam hok ïa kane ka sap. Kata ka daw hapdeng jong ka jingeh ba bun kaba ïakynduh ha ka jingim ka jong nga ha kaba dei bad kane ka kam, ngam shym duh mynsiem. Bad nga tip shai ka long ba U Blei u ïohi ïa ka mynsiem ka jong nga, ïa ka jingkwah shakri ka jong nga. Kata ka daw plie ka lynti kum hano rukom ban shakri ki paidbah. Ngi ïakynduh bun ki jingeh, bad kita ki jingeh barabor ïa ngi ki khynnah Khasi ka dei ka pisa. Balei ngi ong ka pisa? Namar ba ka pisa hi ka dei u mawjam jong ka jingjop. Lada phim don pisa kumno phin sdang? Te ngi la lum ïa kine da ka jingdon jong ba bun kum i Fersten ba dei i advisor jong ngi ba la kham ïa ka jinglut, ba la kham rangbah. Te ngi la sdang ban pynjrong ïa ka network jong ngi. Ym dei shuh tang ka network kaba rit, hynrei ngi la pynjrong ïa ka, ngi la pynkhlaiñ ïa ka network jong ngi. Bad kata ka network ka long hadien ba ngi la sdang ban pynmih jingrwai, hadien ba ka jingrwai jong ngi ka la viral bad ka la hit hapoh ka YouTube channel. Kane ka la dei lypa ka lad kamai jakpoh ïa ki artist mynta ha kane ka state jong ngi. Te lada nga tharai lada kum na ki 60 ngut, lada tang 30 ngut ki MLA ki ai ka kti kamon bad ka kti kadiang sha ki artist, nga tharai shisien ka sngi ngin sa lah ban compete bad kiwei kiwei ki industry hapoh ka state jong ngi ba la kiew mynta shakhmat. Nongïalam kum phi, hato ngin shem haei, ngin shem haei? Ko Tirot Sing, ko Syiem don burom don nam. Te ha kane ka por mynta, u dak ka jing release ïa kane ka music video, ka press mynta ïa. Don ki por ba sngew kulat kulynti, ïatrei shitom miet la bad sngi. Donkam ban pyrshang ban minot thop, kan sa plie ka lad ka lynti bad ka khyrdop, bad ka khyrdop, bad ka khyrdop.